kumno pan number phone na kano kan thei ka ba phi so bi ka ba phi tanan ko prolog ngade semla karsan sekali ting na ka aphira channel la singin long ko balai keren ya ka ju shi ka ju dai man ta phi don ka wei ka thei ka ba phi tanan ka ba phi tanan phi kwa ban yo number phone jaka ba phi kwa ban yo number phone jaka la da phi kwa ban yo number phone jaka pe ni ya kan ni ka video ma man ta kumno phi dei ban pan number phone so pan be labiang namar belai Henry haba pipan barfun jengka kaban kong ba pidei men le kalong project confident pidei men long baslur lej bej pan bej pan pau bej la kaman rang ba ka song pi bej don sibun ki serang ki ba ka kala ya kendo kini ki serang ki pan barfun ki le umno menred ila dia longan dan barfun je pi le tips ngi le lului le tips ngi le lului kento longan dan barfun tai se sumba nam barfun jong pi kumta Kan thei nado basdang first impression is the last impression ka kasin menongkong ka bapi kasin menongkong ka bapi lek keren kan thei ka bapi pen syok be jaka ka tu ka de kasin ka menongkong ka bat ka de ka khado bapin pen yamat ya kano kan thei menta haba kini ki serang kila pan number phone ka kala ya ilu pan do pasdang kilong ka bolului kilong ki ba tips ngi pat be tips ngi lului be tips ngi be handai bakar sung thu bai kini kan thei kam khuslai ki teks ki phone dep situ namar belai kini serang ki long ki ba kalabu lupai ki low confident low value satu sekondong pi par porlok uba page ka phira channel pide ben lek no itana ka katai tips ngi pilului best kata best plan henry tips ngi pilului project confident le cheka pan bar phone jika long andon bar phone pi pan bar phone jika umta kan pila itu ikala slam ne pi de porlok pi pan be ya nomor phone ke jongpi pen pau ya de ba pidon ya kata ka man rang ba ya confident ke jongpi so kata ka long ba project confident bat haba ka pi nem ka kan thai haba kaya keren ni bat uno no sirang ubodeng ka confident kan ka kan thai am kan sa kyo kan sa sao gidur kan sa le rai namar belai utu sirang udon ni confident une sirang wei pat ba onga mane uba tips ni lui biet note ban keren ni ka ule le rai pha ha ki perlok kam kuslai gini henry lada pilok serang bodan ni kaman kitar kan saleran kamat pi ba lada ka ai biang lada ka ai da kam ai ru biang hidai henry ka banokong ka pidi melong project confident bat haba project confident kan pin yaisa ha ka jingmut ka perkat suka namar belai jenjar ban sem ki serang ki badan ni confident pi perlok pe ka phira channel project confident menta let's say ngin ni keren apat ba pila yo number phone jengka so pila yo number phone jengka marsin yo text no ika pi yo menta Sebab entah pithon number phone ta. Nyun not san kendai san lai arsan tapi la type tu save send hi message wut send hi hang tu send hi message hang tu namar blai ka banokong ka pide men la kalong ba namar pisen hi hang tu project confident kan kendit ba pila yo no ba pila text ba kala text no ip kum tu la sha le si la miet phone ka text ka pim dai pat ban le bi phone ka text ka island ka hot Pim dai bat ban le island ni ka shu island nan terbait shu phone nan terbait bat singi bat miet phone pi usang bastan le komno pi number phone jengka taxi ka phone ni ka om dai man la ka singi teng arsian license chitio so arsian license chitio kata kala biang nolo kata pat hambe pila phone pila taxi ka so pila phone pila taxi ka lada pi sngotu ba ka le man le lada pi sngotu ba ka kam phone kalai pi la ni phone ka menta phone ka anda phone ka kam yo ban sim kam phone kala pa pi la biang ngap be no arsi lasi phone biang pat sai sien lada kam phone kala hira lada kam yo ban sim jaga phone jo pi nanta kam phone kala pa pi ha arsian laisen kata la biang what you phone sun shu ika what you text sun shu ika nalo kata lada ka pitek sika pidang le ayu teng mo sien arsin pitek sika pidang le ayu chong kai pi le pi da bam ja ho oi kum gitu ja kin thai la biang pi so page ni bun ki serang pat page ni ki internet ya ka thai ni uni serang na ketika mon internet ya ka thai be phone ka kam sim phone si sa si sien nang ta phone man singi kam sim da si bit ami phone biang kan ni ka thai ka langsung thu pa ni serang low value ni serang amar belai tebe palat ya kan thai tebe da ka start teman ta text andau la text kam reply belai pim reply pidang bun kam da tekan yang thai kala thul pa ni yau kam don interest ya unu sedang namar boleh tebe palat overcheers lane ba umdan ta ka manrang ba ka start hau kom ta pide ben le amta
Henry pat Henry haba shibuk mata Henry hadian pat bakal ni kan thai ka phifun phitek seka kam ai ya kaju ka jing sngotanat phi tanat ni thai phi sngotanat ka Henry kam ai ya kaju ka jing sngotanat ya phi la biang phi wat julek kum kini kiwi serang nagani kaliang mata kini kiwi serang nagani kaliang kilak kum ki tek se kan thai ki phone ni ka kan thai ki pen pau ba kidan jumut ya kani kan thai Henry kan thai pat kadang dan samla la si kam dan jumut ka su jubab kai teng ka su lek melek kani ka su lek melek katai ka su syongkai bidang lek yu syongkai phi la da bam jaho kini ki serang man la ka singi teks man la ka singi phone da ka jing khmi lenti bahkan ni ka kan thai kan satre yaki ha ka wei ka singi kan om tre ya phi lano ru em lada phi long usrang babet menta habakat pi phone pi tek seka ka lek man lek ka lek bun kam ju phone kam ju island kalai pi kam ju ai attention kalai pi weng ni ka wa ju phone shu wa ju tek shu menta habaka singathu ba phim ju phone shu ika ba phim ju cro shu ika la ba phim ju island shu ika lada kadang lada ka internet ipi kan sa wan chipi bat kan sa phone ipi bat kan sa tek chipi bat lada pi island ika bakan tebe ya pi pin sayok be jaka so temantang ini kerana sebut menta kata kalau haduk menta let's say balai benta balai pasal menta to pe menta pila teks berka pila phone pila teks berka pila long perlok berka pi day ban ailat jaka bahkan tebe ya pi berapa persen day ka jing it lada pi ailat jaka ban tebe pi berapa persen kan sa it pi sebut menta pila long perlok berka kini ki serang barbon nang nesliang kin phone ka ban met ba step ba singi teks ka kro ka lek jan ka pi serang bastat phim day ban lek kamta phone ni ka teng teks ka teng nang tapat ailat pat ba mangka kan teks pi lada ka teks pi lada ka invest pi ka ye pi lana ka tebe ye pi phin sayo be ya kan ne ka thai kumta kata ka dei karkom ban pan bar phone sampai ya ka kwat how to be a 3% man nane kebaan kong kata lani kata gawai pat kot kebaong atomic attraction the psychology behind attraction nang tapat alpha male sampai itu ikut nampak Amazon pulih ki pensio sibun ke jing start nga pulih gini ikut nak pentaban ajumut ya gi senrang ki ba bomnang man pulih pareng nama don sibun ki serang ki pok brim trap ki ba don kam ban yo ya ke jing start kumnu benlong urang ba hapo ka ying kasem nama arba ban bangin ketat no ya ke jing kai bebit ke dustur ba ka dustur ka hikai yingi bangi dei ban bangi dei ban burom bangi dei ban pendem hakamat ka kantai kata kalong ba kala ka jingkai kasap long beri mampriu lada pi syak peniat ka kantai kan omnang ban i jepi lada pi syak peniat ka kantai pila penken ni ka hukum ublai handai ka dustur jingi ka hikai yangi ba usenrang udai ban syak sensyarah ka kantai usenrang udai ban pendam hikmat ka kantai kata ka jingkai ka dustur jingi kan tat ka dustur long ubriu jong ublai ubastat buat ubasian kumbah hikai kasap long beri man beri jong ublai dah ka bapet sengap ya ka jing ka jumut nak Apira channel pulih ka tinjung ublai bar kikot ki bangala pulih pi share sikit perlok ya kebangi kerana apa ke Apira channel. Boleh perlu ngang ada semula kertas kamu ting nak ke Apira channel.